E ku blay step ye pi wa ro ki pralog ki wasnyao suk wo up e ki khubor wo phalla ha new channel ki khubor ki wakwa open snyao chapi ne ga step to ki khubor wo phalla wei man ki le ki khubor wasnyao ma wa chem pistol u khna khian hapo kari dep te siet u ka be u wa u dia u te tons dangi chiki khubor kawi ka pistol da light konakti uwi ukhna khian uwadang arsnem irta ha Texas US ha iwi ithau penyin kari wa em ha kawi ka ya wa tip kam ka Walmart ha ga tu ka sngi Wednesday ha ini ijia de manso arngut wa kan thup ya ka be wa udia u ka be uni ukhna da to kuli ko hakti wa nachro kat wa udia khian wan u da to kuli u hakjat da ong da ki pulit ini ijia da jia iha iwi itha watip kam i Granbury wa em ha Texas hapo kari US wa jingai kam 1 ruphauso kilometer na southwest ka Fort Worth ki pulit dang takit ki hajrong ini ijia wedangat ki wa ini to i accident wedang perkhat ki wa u register case mo udam mo hajrong ini ijia ki pulit da ong ki le wa katkam wada khana da ki wayu yete wajia waro da ongki wa uti ukhna khian uwadang arsnem irta da chim uya ka pistol wachem u hapo geri wa em hapardi ka sit wa ka bhen hei wa heiti ipor uni ukhna emlang uwa udia khian uwadang khat phra banai irta hapo geri hei por kam wa khatwi waje 8,000 minute step ha ka tu ka sngi Wednesday ka be yong kini ki khna ka wa ar phaulis nem irta heiti ipor em ko halai we yin ko hajan dwar gari wa em na liang driver kat wa upa yong ki wa ar pound rus nem irta yin u haden hajan ka bhen yong ka te ga gari uti ukhna khian u wadang ars nem irta da chim uya ka te ka pistol wa chem u depte khnon uka iwa da pan manso ya ar ngut wa kan thup ya ka be wa udia u da to kuli u hakjat kat wa ka be u da to ko hakti wa nachro we da libo pan smart yaki cha ka Fort Worth Hospital ki pulit da pentip ki le wa hadin wa poi ha hospital da chem wa ini itakha namo imanso yong kini ki arngut mto iwajur we membo ko hema ye jing im yong ki iwamut kini ki arngut da like ki neima te du kini don hi ki khubor ki wakwa open snyao chapi ne step i ki khubor da poi chwa kut e khuble ye phi baro snyao ba hamda mu ye subscribe your new channel khnang wa yo pteng cho cho phi yo i ki khubor wa phalla he kiten panar khuble chibon sngi wasu ko kmen ni phi wa ro